Hagani ka por ngadan hagani ka jingking umpong. Bangadan hangni ban a ya kaktin ka jong Blei nagamanta jong phi. Kaktin ka jong Blei kong Isaiah san pusan ka dekat ka pra kong naba ka jingmut jonga kamlong kum ka jingmut jong phi. Bat kata ka lenti ka jong phi kamlong kum ka lenti ka jonga ong utrai. Bat nganget hagani ka sngi ka bamanta kum nong intip ya kata ka jingmut ka jong Blei. Ujisu ong ka man ka jonga hnre ka man ka jong me. Ujisu utip ya ka man ka jong pa. Bakata ka man ka jong pa ka long bawan let shaka baun let shaka ding phna barun IT la jong ka jingem namata ka pop jong ka perthai utip ya ka jingmut ka jong ukpa hagni ka singi ko abanong ipi babun ki briu kim tip ya ka jingmut ka jong Blei ki ong long ka man ka jong me hnrei ka man ka ba kumno kim tip to a banging tip ya ka man ka jong Blei namar ka man ka jong Blei ka ong Jeremiah ar khandai khatwei ka ong naba ka jingmut jonga ka long ken ban kar khu ya fi ka jingmut jonga ka long man pin bhai fi ong man pin sneo naba ka jingmut jonga wong trai kalong kata ki ken ki ban le ki kamba aga jing mi jong fi ngadon ka lawai namta jong fi ngadon ka jingkermen namta jong fi ka thin ju Blei ka ong ka sam baka ba kodor kalong ka jingper khat ka jong Blei na ka manta jongi si shau trau don ka jingper khat ka ba kodor namta jong fi wan nam so ku slai ka jim ka jong fi to ya fi kat kum ka mon ka jong Blei tip ya ka thin ka jong Blei tip ya ka man ka jong Blei namar ka mon ka jong Blei namta jong fi kalong ka ba itna do kata ka man ka jong Blei namta jong fi kalong shisha ka ba bha do kata ba ka man ka jong Blei namta jong fi kalong ka ba pernai ha do kata tadeng tawat num wesi ka por ka jong fi wan pleno ka jingim ka jong fi da ka pia da ka jingmut ka jong fi na pia ha ka lenti ka jong fi ka thin ka jong Blei ka ong ba ka lenti ka jong Breu i ba ka bet bi ha u hnre ka ba kot kalong ka lenti jong ka jingyap kalenti jong Breu ka de kalenti jong ka jingyap ka don arteli kalenti ka thin jong Blei ka ong ka khrdop ka ba kloit ba ka khrdop ka ba khem kalenti ka jong Blei ka long ka ba khem hnre ka long ka ba snobang ban ya pat ha ka ta ka ba khem bat kalenti ka ba kloit ong ka thin ka jong Blei ka ba yalam sha ka jingyap sha ka jingjat tanga nge ha ka ne ka sngi pin ya ha ka lenti ka jong Blei pin ya ha ka man ka jong Blei bat finam so khuslai ya ka ka ba ja ka jingim ka jong fi finam so khuslai ya ka ba long ka jingim ka jong fi namar ba Blei udan ka plan ka ba crown nam ta jong fi bagi jingmut jong ukilong ki ba kodor hado kata nam ta jong fi wong ba ki khambon ba ni tau siap jong ni ka perthai nga shu ba nga pet chame kamut ha ba nga pet chame ko tra nga tip ya kata ka ba men le be ya ka jingim ka jonga nga nget ba men le ka ta ka kum ka ba men malakren tanai tau jisu ong kam man ka jonga hnre kam man ka jong me kam man ka jong Blei ka khamba ban ya ka man ka jong fi kalenti ke jong Blei ka khamba bani kalenti ke jong fi ke jingmut ke jong Blei ka khamba bani ke jingmut ke jong fi namar ka jingmut ke jong Blei ba ke jingmut ke jong fi ke per hado kata trai e ja fi nga kwa ndoi nam ta jong fi ni ka sngi don preng jong fi ki ba sngo du men sim ki ba sngo khuslai ha ga jingem ki ba phim sngo ban poi chino chanoro phi persang dala de phi wat dala de ki lat kalenti nga kwa banong fi dala de finam poi shi eru dala de finam la ban le eru ngin de duai nam ta jong fi ni ka form ta trai e ba ya fi ngin de duai ngai bo trai pendep ya ka ba ulah kular kat gong ka plan ka jingthmu ka jingmut ka ba ka jong ona ka mta ka jingim ka jong fi ngin duai ni ka pon mta trai ni ka pon ngon bo ti ni ki khon ki be ki ba kodor ke jong me trai ki don preng jong ki ba don ha ka dum jong ka jingim ha ka jingkot lat jong ka jingim ha preng ko trai ka ba kim sung thu she bekin let she bekin poi rangi tip i ka ni ka wai ko trai ba ka jingmut jong me kamlong ka jingmut jong Breu ka lenti ka jong me kamlong kum ka lenti jong ki Breu trai ba nga tip ka lenti jong me ka kham krau ka khamba bani ka lenti ke jong Breu ka bam poi she eru ba ki jingmut jong me trai ka krau plat do ka ta ya ka ba Breu umla ban kot ban poi shadu shata ko trai namar me krau palat ke jingmut ke jong me na ka banta jong ki Breu ba trai nga nget nga ai ngo ime malapan kre ka lenti nam tau Breu malapan kre ka lat nam tau Breu malapan kre go trai ki kamba na ka banta ki Breu ki jong me ki ba nget ha me ko trai nga ngai ko na men kar khoi ni ki khon ke jame try o nga ai ngo eme ba ka future ka jongki ka long ka ba itnat kata ka lawai kata ka ban sawan ka long ka ba itnat hado kata nga duai nga kar kho ye ki khon ki jame wei ko try ka ni ka ski long ka ba kmen ye ki ha gar teng jong jisu nga duai nga ai ngo hallelujah amen but amen u jisu e je fi ba u jisu na kar kho ye fi ba un pen poi bet sakata ka ba Blei uthumu nam ta ka ji im ka ji fi ta ka wa ju ku slai ka ji im ka fi wa ju ship ting Namaru try udan ban le ki kamba aga jim jifi Khubor shibon ngi second do bat phila bunwan sini ka prayer center jong ka Potternet bat phila ro ban phone ngi shikin ki number ka fi ka screen ki jong fi dan den do sngi ba ar do ka sngi sa jan jong ka teu utran kar khoi fi Khubor shibon amen